Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u an. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka shnong Mawsadang, Tyrsad ha East Khasi Hills la pynlong ïa ka Farmers Meet cum Fair bad jingïakop kulai horse race, ha kaba bun ki nongrep bad ki paidbah na ki shnong ba marjan ki la wan ban sakhi. Ka jingïalang ka la long kum ka lad ban ïasam jingtip bad jingïakren halor ki lad ki lynti ban pynroi ïa ka rep ka riang ha kane ka program. La pynlong ruh ïa ka ïew pyni nam mar rep kaba la ai kabu ïa ki nongrep ban pyni paidbah ïa ki mar rep jong ki. Ha ka jingïakop mareh thong kulai ki la don phra ngut ki nongïashim bynta, u Bah Hem Bendinglan Elmar Shillong na Nongstoiñ, u la wan ha ka kyrdan ban nyngkong bad u la khur ïa ka tamak siar. Ïa ki khusnam la sam da u Bah B Kurbah, MLA ka Mawphlang Constituency, ryngkat ka jingdon lang ki sordar shnong. Ki nongpynïaid ki la ong ba ka jingthmu jong kane ka program ka long ban pynshlur ïa ki nongrep bad ban pynim ïa ki jingïalehkai tynrai kum ka jingïakop kulai ha ki shnong nongkyndong. Dei champion. Champion jong kane ka sngi. Ngin ai ka jingthap kti. Ka jingthap kti kum ki paidbah. Ki u biang shi champion i barim. Dei na ka bynta ka jong i kaba kan. Ïa mai ba hap bnai kulai di ba dei champion ha ki snem ba la dep. Tang ngan ïoh wei ar lai mo. One, two, three. Ngi i ki jingtynnat, ki jingmareh i kulai, kane ka por. To, peit shane bro, peit shane. 10 tylli ki snem, ha kaba i Ma Waslijan Wahlang i dei iwei na ki nongïashim bynta kane ka sngi, iba aiti met bad mynsiem ba ïa ai ka jingkyrmen ïa ngi ba ngi lah ban pynlong ïa kane ka program kane ka sngi ba mynta. Te ha kaba khatduh jong kane ka program nga sngewbha ban pyntip noh sha phi baroh ïa ki nongjop ha kane ka sngi kaba mynta bad ïa ki consolation kaba ngin ai na ki bynta ki nongwan ha kane ka sngi ba mynta. Ngan ïaid na u nongjop uba lai, kata i Bah Pynshai Bha, iba dei na Laitlum, iba dei ïa u chest number 018. Te nga sngewbha ban khot ïa i ex rangbah shnong, sordar shnong jong kane ka Mawsadang ïa ban ai ïa kane ka khusnam na ka bynta ine i Bah Pynshai Bha. Kaba 10,000. Te ngin ai jingthap kti bajam. I dei i Banjoplang. Ba dei u chest number 016. Nga sngewbha ban kyrpad i ban wan shakhmat. Nga khot ïa i chief guest jong ngi ïoh ban ai kane ka jingai sngewbha, ka jingjop jong ine. To ngin ai jingthap kti bajam. Bana phai ne. Bana. Phai ne. Shnong Byrki, i ban jop lang i dei na shnong Byrki, sngewbha ban ai jingthap kti na ki bynta jong i. Mynta nga sngewbha ban khot iba dei na New Wajai, ba long nyngkong ha kane ka sngi. Jersey number 007. To ngin ai jingthap kti ba jam na bynta jong i. Phai ne bab. Ba nyngkong ne ba ar? Kaba nyngkong. Ba nyngkong. Phi dei na kano na shnong? New Mawjai. New Mawjai. Te ha kane ka kam kulai katno snem phi la im? Naduh 12 snem nga la shong kulai. Te mano ba hikai phi kam ban shong kulai, mano ba hikai ne dei na ïing? Don ki paralok mynshuwa kiba shah hikai. Te ïa nga ruh shah hikai ta. Te phi i kumno ne ka kam ri kulai jong phi, ka ñiah kulai jong phi, hato ka ai jingim ne ka dei tang ka jingdonkam ka jong phi? Em, ïoh bad ka jingkit bad ka jingïoh ba trei ban shong briew. Te ïa une kulai phi pyndonkam ha ki jaka ki bym pat lait kali ne ki briew kiba da ba donkam? Pyndonkam ha por ba ngi pat lait kali, kit khaw kit kba, kit ki shriew, ki thaw, ralaw. Ha ka shnong jong phi la lait kali ne em? La lait, tang ba la lait sha ka tlaw tang pat lait. Pat lait, pyndonkam kulai beit. Te haduh mynta kiba pang ba shitom, une kulai jong phi, phi ju pyndonkam ne em ban pyndonkam kum kitu? Te mynta na ka jingdon kulai jong phi, kumno phi lah ban pynlong paralok bad u kulai? Em, tang ban ïajuh ban ïajan, tang ban ri ban sumar, ban ai mluh, ban leit wad, ai lum. Ka shem shitom no phi ban pynheh pynsan ïa une kulai? 3 snem. 3 snem. Sa hikai. Dap 3 snem sa hikai. Shong. Kumno phi ai bam ai sa ïa u, hato ka suk ne? Shu bam beit tang ka phlang. Oh, phlang beit. Kam. Te phi ju pynbiang ki dawai medicine lada shitom u kulai? Mut phi leit beit sha ki veterinary ne ki? Don ba nga leit sha veterinary, don kiba ym leit ruh. Te mynta phi leit shithi phin ñiah da kulai ne phin shong kali? Ñiah da kulai. Leit da kulai. Sha ruh civil. Ruh civil.